Ki dkhot jong ka Ri Bhoi Youth Welfare Organization lane RBYWO ki la ai sngewbha ïa ka ïing kaba la shna bha sha kawei ka longïing kaba duk kaba don ha ka shnong Myrdon Nongbah ha Ri Bhoi District. Ki dkhot jong ka RBYWO ki la aiti ïa kane ka ïing sha i Kong Bashisha Sohktung, iba dei i kmie jong ki hynriew ngut ki khun, iba la duh la kynduh jingeh ha ka jingim khlem u nongkamai. Hadien ka jingkhlad noh jong u tnga jong i, i Kong Bashisha Sohktung i la ïakynduh mawsiang ha ka jingim jong i, haba pynbiang bam ïa ki khun ki kti bad ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. Halor kane ka jingïakynduh i Kong Bashisha Sohktung, i dkhot jong ka RBYWYO ki la rai ban shna noh ïa i da ka ïing na ka bynta kane ka longïing.